Tonga aingu yo blay hagani ga borba. Sa jisien pat hagani sngi ga baar. Jong ga tayo. Mga lalaban sedang biang ingin gijing hikai. Kabangalapan sange menin ka mandi. Nagadaw ba ngamla syu iya kabangan be ka por. Na mga lahapan let agad ka office jong ka counseling center ang tayo maukar. Dan ray lakumno ngindang yo sngaw gaktian ka jong try na marangan ay kung malay sausin na gasitiyo. But mentag singingan sedang biang yang nagajing hikay. Kabangan Ngeit ba lingba ka nagajing hikay kabangan sedang kamjrong hagani ka series jong nagajing hikay. Kanyarap if bafin yat baru blay man syakri you try bafin sngot yaki lenti ki jong blay but bafin long ka jing shy you try hagani ka pertay hadin bafila pediang you Jesus Christ but pilamat e ka jing penim ka jong Jesus ka jing hadin bala khat yangi ki banget ki jong Jesus Christ hadin bangilanget shishay ka jing yap ka jing mi pat bangilamat e ka jing penim don le pleng jong fi pila yo mat e ka jing pen baptist ka jong mensi mkhot but pila day ki banget ki bapura yo Jesus Christ ngakwa ngan hikay fi yagani ka jing hikay kaba ngakwa bafin pila jingmat sngap baha da pensyong niya na ka Bible da pet baha yagani ka mga hikay lakadon nong rim na em na ka ktiyan ka jong play na margani ka mga hikay fi ka day ka mga don jingkit kli yi ka kam jong play nga don jingkit kli if shibon ki brio ki snap igini ki jing hikay jong amala ka por mangam kwa ngan syukran man pendap rukom hari nga kwa mga nakran na kataga rukom bakan dalong ka jingkir khu yepi habapi syakri yutwai ka jing hikay ka mga don ban sedang matagasngi nan ay kerteng ka kumni ka Kamram ka jong ubangay kataka ka jing hikay ka mga kwa ngan hikay hagani ka jing hikay jonga ka Kamram ka jong ubangay fi ladangan ongbet daga ktiyan English nga jupo iya gani ka ktiyan English the role of a believer kataka ka ktiyan ka babet bahada ka ktiyan English ka Kamram ka jong ubangay hadian ba ulanget you try hadian ba pilakalalong ki benong buat ki jong Jesus Christ ki senran ki jong try hagani ka pertegat bangidang im ngide ban tip yala ki jong ki Kamram kum ki bangay kumlungin le aga jingya lenti ki jong you try kum ki bangay you try Jesus ngidan ya ka Bible ktiyan ka jong blay ka ba hikay ngi kumlungin im kanang ba ka jing im jangi kanang ka jing shy jong try laha yeng asam laha ka shnong ka tau ka imlang salang laha ka kamu blay ni ka balang ni ka jing shikri laha ka kam ka jam ka bangi tray haki nuki jing tray ka jingi but haki ay baro ki ba blay uyalam yingi bangin don ni day ban tip kum ki bangay bangi don la ka jong ka jingkit kli ni don la ka benta ni don la ka Kamram bangin le angta nginum day ban klet bakum ki bangay ni hapan im kat bakum ka ktiyan ka jong blay yaki ay baro la bu renti daw blay ha ka ktiyan ka jong blay naka benta ka babaha Rela dangi pin kenya ka taga jing bu bet ka jong blay klem ardatin ngini kendo jing haga jing syangan ay kini ka introduction na ngini ka jing lam prang ka ba khambnya khamjrong kanang ba ngan la ban pin ito ipi ngini ka jing hikay kanang ba kanalong kaban pin perkhat ipi bat ka ba pin la ban pin tray kam haga jing sngap ngan ongkong ne
Nalaji o I shibona ke jing ya lenti ke chonga. Baki bon ba ki long ying long sem ki be shakri utrai. Ki be kendo jing wat adien ba ki la IT show try ki la duai ki la let lut ik be ken ke jong play ka ong ki la charging it ki la wat ik khmat ke jong play ki la let lut ki la let jing seng ki la shakri shibriu ki la aish ke kam ke jong play kat kumba ki yo jing kai ki la le. Reng khwa ga nong fi ki dang ye kendo jing ala ke jong ke yeng ke sem. But teng ke yeng ke sem ke jong ki briu ki bala Ngeit how try. Iku makan kelumar. Iku makan poi se ke jing hiar se ke jing pat jing pra. Teng iku mam ye poi shanuru. Kon shanu kemik pa shanu. Ke jing de yeng sem itoi tau. Nang ta ke jing shekri blame itoi tau. But ke khams si egdei. Ba kum ki banget. What adien bang la boat you trying in a long ki briu ki jong play. Iyo bagami penban ke nuksa ke example ke nuksa kabam ai jingker mani ki brio ki bam tip yo play kedau ke dai bangi kelumar hagni ke bangan hikaye fi namala da ngim tip yala ki jong ki kamram ki bo play bo ingi kum ki bangai ngakwangan ong fi ngin kelumar hagajing shikri play tang duai charging it duai tang ikno isaitan tang ikno ikbriu tang ni du mok ni duai ni lelo ike bro kat mangim tip bau play ula de bu lepa renti ike bala nangi subut renti ikata la nangi suko ngu ikata ke jingbu bet ke jong play la nangi pendap ela ke jong ke kamram ku bau play ula bu nganot manong play hi udan ni ke ban kerkhu bat ngino mi kendo jing sharem ngino mi kendo yegi jing shajam hagi jing ya nanti ke jing na kata dau haba ke keren ni ne la de don plan ke yin jong phi na ke jing em jong phi bi klumar ni phim klumar ai ke ni ke lang nong re mi phi ma phin snap ngan keren men ta ke sina ni ke tien ke jong play na sai sngot nat e ke tu ke kitab sam ke nong ko khat we ke khat ke balai ke baong la da phi pendu no ye kin nong re ki ba hok kin la le ayu si wat la da pi hok kat no bi shakri o blay la da pi pendu no ikin nong rim jong ktien ke jong blay pin le ayu on the bible na ka daw bang hikai shi pang ke kamram jong bange na kwa ngania bria ba man ta gisngi ngi ke jing hikai na bang nge pinum thai tang bang kwa ro ba pin da pin jing mot ba ngan sedang man gisngi shi pang ke kamram o bange ka banin kong tam ka bangan keren man ta gisngi ke dai ka kamram jong ki bange hala ka jong ka yeng ke sem kata ka dai banin kong tam ka bange kwa ngan keren balai nge keren ye ka kamram ka jong bange hala ka jong ka yeng ke sem naman ngayo i ke ni wai ni biang palat shige jing sen ni biang palat shanu re yeng ni klem long ka jing shai but haba ni klem snot ho igne nda haba ka yeng jong i ka klumar ka jing ya len ti jong i ka klumar na sai snot nat e ka jing ong jong we brio jong play wang wali snoi eng en penen kam de ka ktien english wang the small unit of a church is a family. The small unit of the church is a family. Ka benta ka barit jo ka balang ka de long yin long sem. La da ka yin ka sem ka jok ka balang ru kan telat kan pra. La da ka yin ka sem ka klumar ka snong ka taur ka klumar. La da ka yin ka sem ka klumar ka trai ka tar ka klumar ka ri ka jat ben ri ka klumar na ka daw. Ngan sedang mata ke sengi kom ki bala IT show try snap ha kwa pin pin jingmot namangan keren detail bah company bat ngadanget lara ka jurong palat ru ngan yele ban penengkat tang banga kwa bangan da hikai binia egani kanang bangin yo I baka jing shakri jing yo try kan lang ka ba internet ka ba bed hagini ki sengi dengan sedang nengkong nakani ki jing hikai ka kamram jo banget ka kamram jong ki banget halaga yeng kesem fi na pulina ga bible ladangan suong fi shikin tiemro pin sokba pin na puli ga shidi shiki Ephesus
Finlap hagini shiti shigabsas. Kadai ka bau absupol ula kren hagini shiti. Ya ki jingi kai ki ba kodor palap. Ula kren chipang ka jingpenim. Bara dien bu kren chipang ka jingpenim. Lepin pulin na nang ka besan. Nganam na pulilut. Pipuli nang ka besan ba ka bahendri finlap. Ya kini ka jing shisha. Singap ngan penivi. Lebih puli ka nang ka besan. Uhikai ya ki banget. Kumno begini ay. Da ka jing start. But ndaw hikai banget begini ya de Jingstan ay galanang ko besan nakadakhat ka ba arpo arsarom Ukraine Japan ke Kamram ko jung tinga ba tinga but ndaw la pay galanang ko ba Henry Ukraine Japan ke Kamram ki kon ki kme ki pa but nang tan la pay galanang ko ba Henry ko dakhat besan Ukraine Japan ki shakri ba ki kinrat but ndala dap nang ta Ukraine Japan ke jing shim ki jing king atiar ki jong play bro bangila ban yang persya ki but jong setan fi balai wa apsopol Ukraine ni kalang systematic kalang kabada bu bet bu renti kabada dan ka rukom kaba bet bah kaba play la da bu ang ni da ka jingalam ka jong mensim jong play nget utho ini ki city ngan ong ifikum ni singapa Bon ba ni kran Jepang kikam bangin shimi ki jingi ngatiar bon ba ni kran ba ke jingile jingi kolong yiki mensim baman nang tadeng hikai ki bre ki yang banya le persya ki kot jong jingdom na ban pride ki bon jong jingdom bangin la ban yang banya lap ki gospel nga kwa ngan ong fi ha ki por la da piklem ya de jingsta la da piklem tip ningkong ye ki ying gesem Pimyo iyang ni kat do Ukraine Japan ke jingile bakin jaman sim. Hare shwai kata ukwa ban pen bet shwa ye ke jing yai nanti jongi kim ki bangai. Ye ke jing dai jingi ko mulok bat elok. Ye ke jing dai jingi ki me ki pa ki khon ki kti. Ye ke jing dai jingi ke kam ke jam ke bangi trei. Baradian ke tau sawanra. Ye ke ne ke bangin yang persya ki bod ke jingdom. Na ke ta dau bon sen ni neglect ni ya la ye ke teke ba shkhmal. Ni let bet che ke bakin jaman sim bat ni mot ban shakri blai. Pimte bo tan trai ki yin sem pun klumar bat ni pat ngile atak yo baman ngani tu ipi ken mau tan trai ki yin sem ni pat ni trai ye ki hima tu ke jingdom da ka rukom ka ba iku maka dai ni ting jong plain drai ni klem yo I ba ka dai ka bakla ka ba ning ko angum ki bangai ni ben sngo to kum no ben ya bat ka ba ar ni ben tip kum no ni ben tip ke Kamram ha ka long yin lang sem shwai ki bangin yang persya ki bod ke jingdom na ka ta daw na kwa agani ka por bangan hikai fi vince no to igani ka jing hikai na ni kitin ka jong play habanga hikai ye ka Kamram jong ki banget hala ka yeng sem shashkor ba ngan pen e fi na ka shiti shi yapsas u absu pola bukren ye ka Kamram jong u banget u sudang na ka long yeng long sem na ukpa na ka keme na ki khon ki kiti fi habanga kren ye ka family na ni long yeng long sem ka yeng ka sem ka de ka bakin thup ye ukpa ye ka keme bat ye ki khon ki kiti ka de ka long yeng long sem ta ka daw na ya jilan na ya detail ba fi habanga ong ukpa ka bamot unong ya lama la ka jong ka yeng ka sem u bakla long utinga jong ka tinga bat nang ta de habanga kren ye ka keme nga kren ye ka keme jong ki khon ki kiti bat ka badai ka tinga ka jong utinga But ngan sa panigi Kamram baro kumba ka babil ka hikai. But finyo iba la pipot bet ya ka ega bakaktin ka jong play hikai. Mdadan ka mapinda dumok, mdadan ka mapinda be, mdadan ka mapinda le aka ublay unya training kan bet fi la pipot ya ka jingbu bet ka jong play hagalong yung long sem. Tangin ni pet ningkong habang ala kren siya pang galong yung long sem, nga kren siya pang ukpa, siya pang gikimi, bat siya pang gikun gikti. Kabaning kong kamangan kran na gini kapor gaday ka Kamram ka jong ubanget kumukpa. Ngan palit jingmot iya gani ningkong mandagisni. Fi haba ublay upin yangi kum kikpa. Kran yala diru ngaday ukpa hala ka jong ka ying ngadan sangut kikon ngadan gitinga ngadan lagi kon sangut ngadan lagi ying. Bat nga kwa ngan hikaye fi ka eba ka Bible ka hikai yangi kum ukpa halaga jong ye haba ong ukpa kwa pins nga ba dan gibril ki basulong kpa klem da tip bagi dai ki kpa ka rol jong ki lani ka benta ka Kamram ka bagi dan ki klem da snot ho ban play lani ban le ye ta ka bo play bu ki ha ka Kamram nga kwa nga nong fi snaba
haga jingile football bide bin tip la role ubadai na gol umla bani yang khmat la daw yang khmat ka gol gatli bat kan sawan ga jing shara wana ga jir khiben taka daw nga khwa fin tip ila ga jong ke Kamram hang no bide bin yang kum no bide bin le baro khat ngi ben tip la la ga jong ke Kamram ba dai na taka daw ba nga kren yu kpa nga kwa ba fin snel to ila de la da bide ki kpa snga ba ayu ba ga ba ga nganum kren e na la de ngan pini fi e ba ga ba ga kren fi da pi pulin na ga ni ga Bible fin lap haba ga Bible ga kran ni ukpa ka kran ba udai ukli jong ka long yung long sam wali klat ya kata ukpa udai ukli aga ye unong yalam ngan bo kata kitin ukli lani unong yalam fi haba wa ba ngabu ya ukpa ku ukli bat ku unong yalam ka pamut ba ukpa snabha udai ka covering udai ubaka ubaker ubalong ke jingeda yega tinga ulang ke jingeda yegi khon kata ka de jingbo bet jong play u play shutrai klumara gi yengi sam udan ke ka order udan ke jingbo ben ba ukpa uday khli ngan sepeni fine ke bible but habang ong khli gamot uday budan ke jingka udan ke jingker uday ke covering mo ang ke English bala ka jong por udan ka ikhtiar ka authority ka ba udan bor la ka jong ka yeng sa dai na ka daw nga kwa bangan ong ifi ni ka por nan puli fi na ka bible u jesu u ong ka gospel ka jong Matthias ka linang ka ba khatar nan puli na ka khat ka ba arpo khanda pite bu jesu ong kumno to nga na puli u ong kalenang gospel ke jong Matthias kalenang ke bakhatar ke khat ke ba arfu kenda wang la ni kumno unu ru ula ban le japo ke yeng jong bakhlan bat ban kurup ye ki eiru ki jong u lumda khom shuai to bakhlan ana kumta unse kurup ye ke yeng jong fi la nga kren ye ukpa ude ukle ude unong yalam ude ke jingka ke jingker ke covering ude badan ikhtiar bet kat kum kene ke jing ong ke jong uchisu uang kumno ununo ula bende ngan bu kumne unang luti unang to lala umut banrung haga yeng jong no unhab ban pechua ban survey daga ye manu bakhlan badan haga daga ye bat la daw yo I badanu bakhlan unum tieng yega kme unum tieng yegi khonret unum tieng yegi betlat un kham tieng yo kpa hagdu ga yeng nama urang ba briu ude bakhlan u jisu ang unu taw ba mot ban ya pa ga yeng bakhlan ban kwa ban kurup ban luti yegi jaw u bam khom shuwa yo bakhlan bat un sa luti lani kurup yegi yeng jaw dai na gata daw kani ga nongrim ka tray kam baha hado gini gisni fin the pet baha kani ga nongrim ka bangayo I baha bangi ong ni dai ki kpa kam tamangi ki balanget nga kwa kan ong fi haga bible hi barok way ukpa udai ka authority udai unang yalam udai khli haga yeng sam tang ni ju ong yang ni kitien ba ukpa udai ukhat arbor bat ba kemi ga dai tang ga shibor nga kwa nganong fi ka khlemda na ga bible ga bakren kumta ba ukpa udon khat arbor ba kemi ga don tang shibor nga kwa mangan ong fi ga ni ga por wal let per khat kumta na ma ka khlem ong kumta ga bible ka ega ba ga bible ka kran nang ni ka bo jisu ang ni ukran shafang ukpa ubadai brio ba khlan ya ga ya ba ong khlan ga mot ka dai ba kum ki banget hadin bangila IT show try kum ki kpa ngi te bo play lo bu ingi ka Kamram ka role haga yeng bangi dai ban long ki ba khlan ngi dai ban long ki ba don por ngi dai ban dan ga ikhtiar ngi dai ban dan ga authority la ga jong ga yeng ga sam fi teng nga ji yo I ga ne ba nga ba teng man la ga por nga yo I ga ne ba ukpa ule kum ka kemi ba ka kemi ka la kum ukpa
But ukparum tip bahai la de bo de shinrang briu but bo de urang ba briu bo de nong yelap. U IT no ye ke ikhtiar ke jong u haka keme. But baka keme ke kene ye ke ta ke ikhtiar kpa. But nang ta de but baka ak haka rukom ke function lani ke trekam haka role ke jong ukpa. But ba ukpa u trekam haka role jong ke keme. But penny i ka taga yang ngani tu ipi kalau kum kecingele football ka ba klumar ka ba pimtip unu captain ka ba pimtip unu player ka ba pimtip unu goal ka ba pimtip unu referee ka ba pimtip kanu mtip su kai kairu ba pimtip unu bajab nal tip rembat penny yang ta klumar tlim ngajiu i ki yang gisam bat ngam jula ban sngot ho ikata bangayo i ba ki kpal ki klem sngot ho ila de ba ki dei ki nong yala ma ki yang Fimtip ang ni ka ba Jisu kren uwan rabet bala daw nang to kamot usaitan la daw mut ban rung ang yeng un pet shua manu baklan un khom shua yu baklan fitip na mu khom mi ka ta ka jing slo to u khom mi ka ikhtiar ka ba dan but nang ta de fin lap daw la khom fin lap un sawan ban le kat ba man ye ka yeng ka sam ka ta ka de ka jagi ni gisni balai sami ki khon ki bam ko ngo balai sami ki yeng ka kundrum kundram ke pat fra dei na mar ba ki kpa ki klem shimi ka kamram ka badai me khwa ngani to pi khpam dei tang bu shu ai khon dei tia bu shuan to ban shu kamai ban shu don dei tang unong kamai em u khpau dei u ba pli la ka jong ka rol u ba pin biang la ka jong ka kamram u ba dan ka pinta ka ba khmat tam u dei ba khlan klanye u dei ban klanye ka jing dei ba play u dei ban klanye ka jing slo to tin ka jong play u dei ban klanye ka jing lam jing em ka yeng sam u dei ban klan ha ka bu pet la ka jong ka yeng sam ka kamai ka ji u dei ban pet la ka jong ka yeng sam nga khwa ba bin snap hai ka ta ha ba nga kren fi ha ba nga kren ni ne nga khwa ba ngan ong ba hai ne ye ka kamram kin ma ka kamram ka rol ka binta ka binta ka bo play la bo what num kan ria nakata ka jaka ka bipidan ngaji i dan ki yeng ki bo kpa umai ki khon bat ka keme ka yang na jrong bat nang ta de ka mai ka la yo kpa bo umai ki khon bat nda haba ki khon ki yo i ka ta ki khamburam ye ka keme ba ne ukpa bat ukpa uhaba po bat nang ta de uhab sa ka kiao uhab sa ki kini uhab sa nga kwa ngan ong e fi ni ka por wat cha ga ta na mar ga ta kam dai ka kamram ka jong banget ka ba bible ke hikai mdan manu na lor la tang try u ba ka ong ka bible ka sam bi sis pa ar punyo ka khat ka bening ka ong la da try tay ga yeng ki minela le ki ba tay ka like nanta u play u la bu bet bo pa u dei u nong yalam u ba ka u ba ker ye ga yeng ka sam ngan pen i fi ka bjrong ba ma dai ski ngan pen i fi ka kamram ka jong pa fi ka kamram ka jong pa ngan puli fi na ka bible fi na puli na ka shiti shi ka Ephesus na ka lenang ka besan snap ngan puli na ka de khat ka ba ngan puli nang ni snap wong kum no la da fin puli na ka ni ka ktien ka jong try nakalanang kabasan gini khat ba arsan wang ki shinrang to iet yala ki tengah kumau krisru ula iet yala ka balang but ula aiti no yala de nakabenta jongka fi hangi u play hey wabsul pol u pen iba hado kat no jisu balang ukli jongka balang u aiti la ka jongka jing im nakabenta ka balang but u penlong ikaka nonglet kurim but mau nonglet kurim lapania sriem ya ka jinglang kpa bat ka jinglang kemi hagni ka nongrim komu Jesus Christ bat kum ka balang bat nda habang ka kran chapang ka rol ka jong kpa ka bening kong kam dei tang bodeng ba khlan hendai ka rol ka jong kpa ka dei ka bening kong e ka bang pulin nang ni nak khat ba arbusan ka buang e yala ka tinga komu Christ u e ka balang fi hap bandan ke jing et ke bishisha yala ke jong kalok bat pite bandan ke jing et ke bishisha yala ke jong ki khon ki khtiru
Fi ke jing in kedai ke bakrau palat ke yeng ke sem. La ngem dan ke jing in ngani tu fi dan ki kpa ki bele dan bor pala yeng. Ki ba long kra yeng. Ki ba lok ke langkum ke merau. Bat ki ba treat ila ke jong ke lok kum ke nong trai kum ke merau. Bat ki ba treat ia ke yeng ke sem ki khon kum ki koidi. Bat nang tade nda wan kpa yeng ki snow kumaniap shong kum shong jail. But nang tade ke yeng kam day setia ka besngo tena kupa wan yeng kun het benar kam ke ikhtiar ngamut bagi ikhtiar ke babidan kumu kupa ba pinle kumta ken mau ke bible ke kren shai ba kupa udai ubadan ke jing iet yak tengah uba iet ikikon fe ke jing iet ke bang kran nang ne ke jing iet ke beshisha ka ba no blai balar fidan ke jing iet yala ke jong lok yala ke jong ki khon ngakwa ngani tu ifi pin persang de kilat baraban IT dot ila jong jingem na ka benta jongki ba pin yang ka pang ka kro ba pin yang pa dang jong jingem ba pin yang na ka benta ki khon ba ai ba ki khon kin pet ye fi ku nong elam u badan bor ngat bahada ngekren ini ngakwa nganong ifi hang ni jisu hey wa apostol paul bukren wandra yu jisu christ ba ude kli jong ka balang but nang tade u iet ye ka balang nang tam ditam bu iet uda yap na ka jongka uda IT ka bamot uda sacrifice uda kenyalot ila ka jong ka jingem nam ta ka balang fi ka de ka mangikum ki kpa ni hab ban IT lot ila ka jong ka jingem nam ta la ka yin ka sam namar balay ngani tu ifi nga haba pile kumta la fi iet yala ka jong tinga fi iet yala ka jong khon fini ika yeng jong fi kandai ka besuk ka kemen ka shai wat le don bora la ka jong yeng la fi kam singo to ba pidan ka jing iet ka bishisha ngan pen i fi ke Kamram pi ude bu sai da pi pule ba hai ne na ka lanang ka besan na kren ni ne ke por ka lanang ka besan ngan pule ne ke khat ka ba arpu kundai pe wang ni ke ten ke khat ka ba arpu kundai wang na mar om judan menno ube isi ila ka jong ka met henai ub sabat usumarika kumbo kristu ule ya ka balang fi hang ne ukren japan ka jing sa bat ka jing sumar ko vinda per khat ba hai kata ukpa ude ubadan ke Kamram kaba ubsa yala ke jonggal tengah upen biang ikan adong senong upen biang ikan na giliang baro upet bahaya lagi jonggi khon men pen biang men bsa but nang tade usumar bahaya ki kita kade ke Kamram ke jong ukpa ngakwa nganong ifia ke ni por nganda da peni bahaya ifia ke ni por na ni bible ba ukpa ude unong sumar ngasa snultunat ik du ktien ka ba bible ka ong kumne na pin pulin na lanang ka ba henry u ephesus ka de khat ka sa wong piru ki kpa to wat pin bitar ya lagi khon en itu psa pja iki ka jing hikai ba ka jing sneng utrai kaya ka ba ngamot man ong ni gani ktien ka ba ong pigi kpa tuat pin bitare lagi khon ngamot ayu de gani kamot ayu gani ka bible ba ka kren kita hakano ko kom kum ki kpa ngi pin bitare ki khon teng fingi pin bitare ki khon abang ikin hiet yala ka jong ka lok abang imdan jing kapin bitar lagi jongki ya lagi jongki khon habangi pendan kami ki ikhtiar kat baga jing jingi pat ngi klem sa ngi klem pet ngi klem le baha ngi klem pendap lagi yeng sam ngi ya ke baman ngi ya klumar ngi le ke bam dai natan da wan hayeng pade ngi le kum ki pa ngi le kum ki bedan bor but don le ki yeng ngi banga yo i shiting ka hayeng kim ai nang ta shiting ka hayeng kim penjau nang ta de ki e kum to ka lok ka tre shitom ta ka pen biang na wan hayeng pat kun het ki khon nang ta hukum mi kalok bakan penbiang bam yala di sinayaro umju ahia ngala jiwa sngaw na mga islok sibun bagi yeng bukum kita ngamla sya badai mata kadaw nga hikayi gini na mga yo ikat kum naga bible pide pin sngaw to bahay gini kum ki panget kum ki briyo balak tip utray pide pin sngaw to ba kum ki kpa kin mao ko bible ko ang wat pin bitala lagi jang gikon tang ipin bitala gikon habang iklem im kum magaday kitin ka jang play bangi day ban im mana bagi khon ki kwa ban pet chingi kum gi nong elam ngi klem lang ke inspiration ngi klem ai men se mi ki daga jing long jing em jingi hang ne wang pi wat pen bitare lagi khon pi ki pa and it to sa to pja iki daga jing shikri daga jing hikai daga jing sneng ko jong try kita ka daga kraw palat ngi kwa nganong fi kin mau kpa de lindo ala ga jong ya ude kunja priest kunja lindo ala ga jong ya ubiyang bani saat ala ka jong ka yeng sem na ka benta ka yeng ka khamat jong try pi de fin duwai nam tala ka jong ka yeng
bat pideru ia ka ban saban pja yela ka jong ka lok bat ki khon da ka ktien ka jong play ba ka jing snang try kata ka dai ka mga yo I na ka Bible banda ba nga kren nga nga kwa nga kren baha ba kum ki kpangi don ka Kamram ka ba kraw ala ka jong ka ia teng fingi shania I briu ban yela ka jong ka lok teng shania I briu ban yela ka jong ki khon kata ka dai ka ba bakla palat ka jing yam nga kwa bangan pen I finang ne ba Filipin iet yela ka jong ka tenga Filipin iet yela ka jong ka yeng yela ka jong ki khon Filipin IT yela ka jong ka jing yam na ka tala ka jong ka tenga ma phim dai ban pen bitar yela ka jong ki khon ki kti yela ka jong ka yeng hare Filipin pen I da ka nuksa ma Filipin snang ban sa ban puja om tang ba pishu ai ka pisa ka tenga henry ma Filipin namen snang bin sa ban puja da ka ktien ka jong play ka jing snang ka jong try taka dai ka nongrim ka ba pen I fi ka ba ningkong ka jing hi kai ka Kamram ka jong banget hala ka jong ka yeng ka sam nga kren ningkong ha ka jing dai ba du kupa fi inga yo I ka ni ka wai ka jing shisha ba ki kme ki kpa ki don ka benta ka ba kraw hala ka jong ka yeng ka sam kan ma nga kren shwa yo kupa kumutunga ba kumukupa hala ki khon ba nget kala long ka jing toy fi na ba ngan shong slamang ni ka dai ka jing hi kai ki ba jrong hare nga kwa ba finum kni ye gani ngan ong si sin ken mau ukpa de khle ka kme kam ban kni igata ki khon kam ban kni igata ka nongrim teng ki khon ro ki kni ye ka jing long ka jong ukpa ba ka ga ukpa ong ki khon kim tre ban ko ngo teng ki pnia ki khon ye ukpa ba ki kme ka ta ga ba bakla wali le khum ta ngala jiu I ki yeng ki sam ba ki kme ki pa ki tin thot ki khon ba ki na wan ki khon he yeng nang ta de wan kun jat e ki yeng ki sam ga kwa ga long e fi kum ka ta ga de ki yeng ga ba la pra la pa ka ba setan la khum la pa fi ki kme ki pa ba nang ta de ki khon ki yo ba le ba ki man ai men ta ga sngi kwa ngan pen fi tong in tip ila ka jong ka Kamram kum ki banget hala ka jong ka yeng ka sam ka ba ar ngan pen fi ya ka ni ka Kamram ka jong banget ila ka yeng ka sam ka ba ning kong ngan pen shapang pa ba ka ba ar ka ba pen men ta ga dai ka kme fi ida fi pulin na ni ka Bible ag city shi ka yabsas ka lanang ka besan ka khat ka ba ar fu alas nga ba na mangan puli ka ni du khat ka ba ar fu sao ka ong ni ka ken ki ken thei tu pen ko ngo ila de ki tinga lagi jong hi kumba ho try na ba tunga ulong khli jong ka tinga kumba ukris ulong khli ka balang haba ulong hi unong pen eme ka met re kumba ka ta ka balang ka pena po ila de ho kris kum taru ki ken thei ken le ala ki tinga jong ki hi haki ki baro fi I don teng shime ni du khat ngan kren biang ni knya bangi suwarra igani kum ki khpa bangi ong ba phi ka tanga ga lok jonga pidebe ban submit anga ba pidebe ban pin ko ngo ile di anga ba ga bor ile ka na I ga submission ngani ga ta ga jingya pin dam pin ko ngo teng la ga long da ga jingya bu rukom bu an bu rukom ba itai de ban submit hita ba itai de ban submit hita nga kwa ngan ong fi ka ta ga level of authority ka bangi hika nga kwa ngani tu fi snap ha ya ga ni ga bangi kren ngan ong fi kumne wat wada ka Bible ka hikai ni ka ong pin ko ngo ila di hagi tinga lagi jong hi kumbau tuai fi ka jing pin ko ngo kam dai da ka bor kam dai ka ba fishlang da ka force da ka bor ba fishu ba hap ban shi pin ko ngo ju bor ha kita ka dai ka kam dai ka ba pin ko ngo ju bor kita ka dai ka ba ngakwa ngan ong shai ngam kwa ba pi ka pa fin chupin ko ngu jubor ga tinga ba pi ga tinga pin chupin ko ngu jubor ho tinga pi ki khon bin chupin ko ngu jubor hala jong pa namar ba kala dei ga Bible ba ko ong kan tapen ko ngu ba pi ki pa ki khon to ko ngu ki kimi pa na kwa ngan ong fi ni ko pa ngan de hikai ni ko kin mau kan ni ga tien ga ba ong ki kan tai to pin ko ngu ila di ho ha ga tinga la gi jong hi kum ba how try kum no pi pin ko ngu how try kum no pi pura mi try balai pi pura mi try balai pi pin dam la di how try ka wei ga dau ba pi tip bo try de mo u ba yap nam ta jong fi de mo u ba eat if de mo u ba say if in a du jok de mo u ba yang ba pi pren ga jing de mo u ba eat if de ga jing eat ka ba bam jukot but hadien bangila shame ga jing eat ga shisha ga ba bam jukot no trying la mat ga jing eat ga don't play but they hang tang ngim don kam bo try do on pin hap an pin dam nga
kan sulang la kalong kan mi la kami na gadonot automatically kan mi la kami na gadonot jonga ba fi bangitep bo try it palat ingi wa ati la jong jing em kan sulang la kalong ba manging in hab ban pendam pen ko ngo how try ndan gi way pat fini I wala na ngim yo I try ringi ko ngo ngi pendam balai na bangitep bo it ingi ngim pendam jubor ngim pen ko ngo jubor handre da mons ngo bahada ga jinkman but daga taga donot ga sngongo ngi de sngongo shisha but they tau try bu yang nam ta jingi but they taga daw ngi pendam pen ko ngo kin ma ga submission of play kam de ga force kam de ga bishipin ko ngo jubor but they ne taga daw nga krenji panki kin tai ka tinga haba ga bible ko pen ko ngo ho tinga nga kwa ga no fi mde de ga bor but ngani tu fi de ga ba fi mat e ga jing it ga jong tinga bahabo da it chi shai fi ule shibun ki eki enam ta jong fi u yang na ga ta jong fi u im na ga ta jong fi u perkhat eki khon ule bahai na ga jong ki khon ule eki ekat ga bula ga bor ga jong kat kum ga jingla la da dei buduk ule kat bula la da dei khamyo ule kat bula but pi ikat kum ga jingla u pershang da ga do not baro ka taken ke dei ga bi mat ga jing it ga jong tinga ba dei na ga da kan pin mi ifi ye ga do not jong ga jing pin ko ngayo I don ki brio ki bam tre ban pendam mau tunga uba e chisha eki kene de ke bakla nga kwa nga fi pi haban pen ko ngo iladi hau tunga nga nakran ni ni khndiat na ma ngayo I ni kten ba kumba ka balang ka pen ko ngo iladi au kris kum ta kin tai kana ban pen ko ngo pi te balai na mar ken mau u blai la bu bet ye ne ha ge yeng sam balai nga sa ong fi mene ba ki yeng sam ki klumar ba ngi shakri u blai ni ken do jing e ka da ko de bangim sno tho yela ga jong ke kamra fi ikene ke ba affect ba habanga ong pau de kli bal ba kemi kan haban pin ko ngo hau kli na ma balai kadan ka covering kadan ka jinka bala de pimpin ko ngo pimpin dem hau pau banget u bala IT show try ba pimpin red de hangta finu I snap hangan ong fi pim shong ka jinka jong ka covering fin lap ba kan ka jingma na ka jingele wat ki bot jingdom Finu I la da fi wengi la din na kita ke jingka na kita ke authority ke jong tengah fin lap kan wan yele ke jingdom pinum la yang ke yeng jong fi kan kluma setan yele ke khon ki ti ke jingdan jing em jong fi kan kluma lot kan kluma lot na dong shadong ba dai na kita ke dang kwa ba fin de singa ba ha ba ga bible ke pin sri mani ba ga balang ke pin ko ngo ile di ke submit how Jesus Christ hadu ka tangi hab an singo tho ba tengah jingi ubanget ubala le lot na ka benta jingi kum ka tengah fi hab an ko ngo fi ki khon fi hab an pin ko ngo haukpa hagi halau jong ukpa jong pi hagi yeng sam namar kan ya rap ye yeng jong pi bagan bet bal bagan umdan no ko bot jing dom ko laban kta ye yeng sam fi fin da pule nang ni men pin I fi kan diat ni ko pot snaba sa pule ma fi na kitab Esther ko we ni nuksa ge krapala fi pule na kitab Esther fin lap ni jing shisha hadin butu ahasras im ula pelang jing khawai ge kraw Mada bula snai ke stage ke behe. Khot e ke fasti ma de ke jo. Bakan wan ban ya ben pen I ke jing internet snow sarang udah iet eka ula ai ke pan sngat eka ngani tu ipi ula bu eka kum ke mahade kala yo ke shekri shikor ula iet eka but udah snow sarang yang ke jong ke tengah Ang singi ke bagi bekrau bektri shong kwa ban peni ye ke jing internet jongka ye ke jing ba brio jongka ndau khat ye ka pa khat ye ka bakan wan ban ko ngo bakan ya jong stin peni ke jing internet ka pen paik tin de ni ke tin ko ong ngam dan por bangan wan menta ngam la ngan pen ko ngo hame menta ke singi na mangar ngadon la ka jong ke jing kawai fi hangta fi ni ki don ki tinga ki badan la ka jong ka jing long ki badan la ka jong ka jing im ki ba ya la ka jong ka jing sngel tho le la ka jong ka kam ya chaban ka covering ka jong tinga fi yo kala pen le ran yu ni sim bat nang ta de kala mi ki jing bitar na ki rang ba bat nang ta de ka ba khat do hado ba ka pen long yu sim ba un kin ta no eka bat habala weng eka na authority fi yo klem pau show ye ka ka ja sendan bat ka yo ke Esther ban long ka mahade ka ba pen da melody how Azras but ke kala long ka bring ba plat imi ki jiu nga kwak ngan si pini pi nuksa wat pet na ka covering ka jong tinga na mala na pi pet wat ka pants nga jong fi kan ha na ka kli ka jong fi nga kwak ba pin sngo to ha ba pi tip ba tinga jong fi usngo sorong na ka jong fi iet ye pi u bura me fi u IT la ka jong ka jing em upen biang nga kwak ba pin iet da ka dot note ka ba pi submit da ka jing e nga ngam ju sngo tanat ye ka jing hikai ye ka bangin ko ngo ngin submit agi nong yalam daga bor
ngam kwa fin le ko male apa ka mo aga sarkar ba phipin ko ngo hau officer ba phitemi ushikindong ngam kwa kumta ngam kwa fin ko ngo hau pulet ba bo pniang fi ba bo ong fi le ba nda shadien ba fi kren ga tien ga sne pulet namar pishu tien ga thorti ga ba fi klem e fi klem buram ka ta kham dei satia nga kwa ngong fi ka mau ka jing submit ka wanda ga jing e ni buram ni money you play namar ba ni e you play bala da kadai ngi mangin ko ngo ki nong yalam jingi wat agi jing shikri wat agi nugi benta kadai na bangi ko ngo bangi e yiki na ta kadaw habangi e ka wala ka wan jing pendam na ka kadaw ngam kwa ba pin pendam jubor hangi ngam kwa bagi khon changa gin pendam jubor hanga ngam kwa bagi tinga changa kan pendam jubor hanga na ba bangi dai tinga ba kan chipin ko ngo jubor hanga hare lada nga pen i da la ka jong jing em banga e bala da ki e shi shayinga kinumle wat ega besmeuru habaki e jenga kinumle shino e ga banile prashayinga kinum kran persyainga kin yang na kabenta jonga kin submit nga ka ega mga ong kin kongo namar habaki it yanga kin submit ka takale ka ktien nga mga kwa ngan pen efi ka submission kam dai daga bishi pen kongo jubor ka submission ka wan da ka bangi snotho yaga nongrim jonga jing e markle nget kini ka lay rap if you fin snotho kum ki banget ni bendan iga yaga kamram ka bangi snotho ala ka jonga ye kum no kupau function la ka jonga ye kum no ka kemi ka ban le hala ka jonga ye fi de pipule nang ni la dangan kren ni ka bjrong pipule nang ni ka tien ka jong blai ka ong ni ka tien ka ong la pipule nang ka henry ka ong phi ki khol tu ko ngo ya la ki kemi ki pa how try nama ka ni ka lang ka de ke buram ya la ukpa ba ya la ka kemi ka balang ka hukum ka baning kong ka badan jingkular ba menyo man ba ba menyo imslam haga pertai fi la fi snap ini ktien ka kren Jepang ka equal respect la ni kata ka buram ka bagi dalang beroar nama ka klemong ni fi ki khon ko ngo yala ukpa nang tade buram khndiat e ka kmi ep ka klemong ta ka bible ka ong fi ki khon ko ngo yala ki kmi ki kpa ka mamut ka kmi ba ukpa ki de benyo ka ju ka buram wat la ka kmi ka haban pendam ukpa and I kupau do ba eat la ka jong tinga but ki don la ka jong role pen ban ha ka jingi dai bet ki khon kan mau ki dai ben yo ka bura ma ka jong ru kom namar hang ni ka bible kong fi ki khon to bur to ko ngo to pendam pen ko ngo ha ki kme ki pa mdai ba pin ong an tieng tang yu kpai ki kme pin tieng la ne ba pin tieng malum ala i mei but ye pa ngan tieng khambon em kam dai ta ke ai ga ba ka kme ki pa ki kren baro ar fi haban ko ngo iki namar ka ni dan jingi dai hapreng jong ki baro ar ngot na kwa ngan ong fi ni pon na ka daw la fi tip yang ni ka kamram fi ni ka yeng do fi kan sok wang ne buram me na kpa ba ki kme ha ki tien english wang honor thy parents honor thy father and thy mother. Buram respect da buram iki, da pendan buram iki ru. Hanu ka tau play bo ingi ki khon bangi de ban buram eno iki kme ki kpa sha tang yukpa henre ka kmeru kumjo ya ka kmeru kumjo yukpa ru kumjo na kwa ngan ongi fi hanni fi ni i go picture ba ka kme ka dan langa ka jo ka jakaba ru kpa mdai ba kan shimi ka role ba kan kini ba kan long nong yalam ndai kan mau ka dan ka benta ka bakala i ga bani tai lang i yeng da ka jing sto jing mot lang namar ha ba fi dan jing e ka dan ka jing pendam i wei de hanta nga kwa ngan pin fi hagani ki pol snap ha ngan pin fi gani ktien fi kat kum ki kita proverb kal nang ko khat sa ko khat bin ko ko ba ga kren chai ko ka kin thai ga start ka tele ga yeng ba pe te le no ka da la ki jong ki kti ngayu I nga khlem yu I ga bible hang no no ro bu pa de ba te re de ki kmi ga ba te la ki jong ki yeng de tang blai batay balay ka kintay ka batay na mag kintay ka day ka badana hiya ka bala ya ka bantay la ka jong ka hiya ani walit kalat igani mday ka kintay ka ban shimig role ban lang kumukpa ani kan mau ka day ka banang bantay ngam don pon ngan kren show igani ndray ngan chipin fi ka kame ka day ka banang namar pinda puli na ka bible ha ka kitab probab nang ka bakhat do ka kren sha igani ka kren sha ka role jong ka kame fi yo iya bu kren chipang ka kame ni ur kren ka tin ka bakraw palat ur bu ika ha ka position ka bajrong wa pet ngini puli na wong ka no kitab probab nang balai puway na ka khat bu shipo wong
ia gebreu babau balaban syam na baka dor jongka khamkor shibon manegi rubi ka do not utunga jongka ka shania ka te unam kerdo jingmen toy ka le bahayu ta am ga sniu barok is sngi jing em jongka ka wat yo nyu lang brat ukun phat ba ka 3 months no ba na lagi kti ka lang kum ki leng khayi ka wala me la ka jingba me chigai ka khithia abadang miet ka jingba ka bat ka ai ka jingba me lagi bahayeng ya lagi kam jongka bat lagi shakri kan thai ka perkhat ya lagi lengkha ka thiet ika do so kiti juga ke thungi ke brisa wan ke panpo ele ke singkai de ke bor ke pelong klanya ke sangti pin puli lot igni baro ko we pin lap kum nu ke ni tinga ke krau ke le ele ujong tinga bat kum nu ke le ele ke yeng ke sama ke do kum ke tai ele ke jong ke yeng ke khon ke kiti bat dei ne ke te daw de pipuli nang ni ke soong ke khat ke balai pho ke jing internet ke long ke jing shukar ke jing babriu ke long ke thalan ri ke kentai ke shakti nu try ke ta ke ban yo yero to ai ka no so ki jongka to ai ki kam jongka gini ro ika hagi krdap kita kada ika nongrem ka bagi kentai ka kme ka dei ka badan ka benta ka ba kraw pala na kita kada ngam junget ika tu ktien khat arbor na mga syajong ngi ki rangba ngi numla bale ki kentai bagi kentai ku numla bale rangba dengan chu ai nuk sai wei na fidon khona yeng saw ngot san ngot biaban ai bunyi berit biaban pet mit bero shimit biaban ba ibro sngi sega clean sega site sega pet sega ngani tu feel ngi shinrang hapan le kumta ngani tu pitang shibna la yopang la poi hospital rekin ma bleu la bu ki jingla bagi la iga ban pet la ka joka yeng bagi la ban pet la ki khon ki ti ki la iga ban ai bunyi ai ban sai ki ban pet mit pet yong man pet iki ga jing bagi dan ga jing ya sha bagi la ban snap iki khon ki ti kata ka ga jing ai ga jong blay la ga jong ya ga keme ban eta ga tu nginum nyo ben ka dan la ga jong ga jing la rekin mau kum ki pa bat kum ki keme ngi ban snot ho la ga jong ga rol kum ki banget ngan sapen e fi shu shu ha ga jing kai ki ban swan bre ka ni ga bang kran kum ki keme ki pa tu ngin pet ba bat kum ki khon tu ngin tip ba kum ngin le ngan se kai fi ga rol ga jong ki khon ki ti ha ga jing kai ga bala shai nget kini kala irap fi temen tangan pun kut no nama kala jerong palat mat ngada nget benang ni shikman ngintip ila ga jong ke kamram kum ki banget kum nongin le hala ga jong ke yang ngini ya jerong ba ni ga jing hikai bat nget blai on kar khu fi ku blai shibon ngan duai ya ga long yeng long sem ga jong fi ku try ga duai ko pa ga ni ga por ba ga jing hikai kan yarap kan hikai kan yarap iki pa kan yarap iki kme kan yarap ko pa iki khon iki kan yarap iki long yang bau satan num la ban job iki ba bikini i ba haba me bo bet ba ba gi bot bet iki tagi nong rem gi ba mala bo ke yeng jing ikan so kan kemen ba gi ni i ko puram jame ha ke kertang ge jong chi sungi duai amen bat amen to blame kar khu fi ko blame